Uwei ukna ubadang khatsan snem karta ubana kashnong syang bangla, ya ubalatip kerteng kum u epriam marthong, ubadei ukun jong kakong prelin marthong bat jong uba marshal marwen, ubalaja no nalaying nadu ka arpulai tarik jelew arjar arpuar, nadu ka por shiteng singi ay. Kat kumbala batay da ukpa jong te ukna, ulayatu ban nadu katay kasingi kaba ulaja, ampat labdien ay ruem yaw te ukun jong u, bat halor kane, la debru ban pentip syakibor pulit jong kan nongpo police station, bat kidang penlong ya ka jingto kit ban labdien yaw te ukna. Ki jan pong ki bau te ukna upong haswa ba unja, kadai ka jacket jeans barong blue, bat ka patlon ka balong lamber yong karong, bat ka slipper ka balam bersaw. Kumta ki balap lane ki bayoi yaw te ukna, sngob hakin pentip lem syaki police station ki bamarjan bat pi, bat lane phone hakine ki number ki bala ai haka screen. Aku beli pi ka media hakade ka por bangawan hangni khama jungpi na ka banta ban kerpat lem ban pentip lem ban bana lem ya kane ka jing jano ukhun jonga kiba kwa ban tip karne jonga ba marshal marwen basong basa asam bangla te ka jing jano jong ukhun jonga nadu ka arpulai terik jong une benai jun hadu kane kasngi ba penmi kane kubor empat la ban yo tip setiap ban hai te sungha ada kino kibalap at kibayoi ba une khna bana khasas nem karta u hongru kajan kasapti ka ba jaket ka ba jin ka balong blue bat ka patlun ka lam beryong bat kaslipar ka ba dan lansau te sungha da mano ki balap ki bayui sungha ba phin ai jingtip hakine ki number ki bala ai harum rengkat bat haki ki police station ki bahajan jongphi te sungha ban betip lada ki don ki balap sungha betip lembat khublai sibun ya ki jing lesbun ki jongphi lada phi lap hakino ki jaka khublai sibun